Jingpule ni kitab uko helet kalenong menengkong kat kebaar kaleng baar kat arway du baar pulai kajing sudah jong kajing sudah ong uko helet kajing sudah jong kajing sudah baru tang kajing sudah teng ubriu bala Trai shutom da kajing stan kajing teb bat kajing tebet udai ban inolut ya ka ban mentoi ubriu bom shamna Trai shutom na ka benca kata kaniru kalong kajing sudah ba kajing le bom hong ka bakrau ubriu ula mentoi ayu na baro kata kajing Trai shutom bat kajing doyap da ka bau Trai hapo ka Sngi namar baro ki Sngi jing jung u kidap tang kajing sngosi bat kajing Trai jung u kalong kajing leng men siem wat man miet kajing mut jing perhat jung u kam shong thaj kaniru kalong kajing sudah kaktien jong Trai kesama kendai po ko Trai melalong kajakari jungi nakaway kapateng siya kaway pat kapateng may penkalabiang yaw briw siya u kandaw bat may ong laypay ko kun benriw hakikmat jung may siya jasnam kilong tangkum kahenin kabasuan sulit nikum si kala kajing men mien ko Trai melalong kajakari jungi nakaway kapateng siya kaway pat kapateng merong bang iki kum kajing po sniw kum yaw plang ubaplong men step usai long bad upelum enda jan miet utlor bad wiap stai ko Trai melalong kajakari jungi nakaway kapateng siya kaway pat kapateng tang step rengap to pendap ingi da kajing ba isen jung me bangindop risa bat chat kmen baro ki Sngi jungi to kajing kerku Trai blai jungi kandon halo jungi to jing job ikikam kikti jungi to jing job ikakam kikti jungi ko Trai melalong kajakari jungi nakaway kapateng siya kaway pat kapateng kajing puli naga chiti upaulus bakut siya ki Kristan hakolay si kalenong kabalay kerkot kabaningkong herbasan kendai herbakadway lada lapan mi pat epilam badu Kris tawad iki kibah peneng haneng shabau Kris sudan usong hakamon jong oblay to jengmut yaki kibah haneng yaki kibah haka kendau namar pilayam bat ya kajing jong pila buri lang badu Kris hau blay habau Kris ubalong kajing jengi on pau te piru pin pau lang badu haka buram namar kata to paniap do ya ka bakanja perthai ka badon hapi ka jing auria ka jing bom khoj ka jing kwa brai ka jing threu basniu bat ka jing khwan lalot ka balong ka jing mane blai thau wat ya lam ler shu paramapi namar ba pilas sled ya ubriu barim lem ki kam jung u bat pila phong dau briu bat mai ya bala pentamai ha ka jing tep kat kum kadur jong onong thau jung u hang ni enom don Greek ne ju ubala sha ot share ne klem sha ot share unong wei usithia umrau ne balai lut henry tang opres ubalong baro bat ha baro kak tin jong Trai ke Jingpule na gospel ba khoj kat kum ulukas kalenong ka bakhat ar kat khot ka ba khat lai du bar phuwei way no pai ba ola ong hau Jisu kono hikai to ong se hau hanmen jonga bania banta bat ngai ka jingyo pateng Jisu la jubabi u korong ba mano bala thong yanga ban long onong bishar ni unong pen sam banta hapreng jong pi armut nang chaw la ong haki baro to husiar bat chokyar na ki jing khwan lalot baro namar ka jing jong ubriu kam shong satia ka jing pahu pahai jong ka spa ka pheu jong u nang chaw le tho haki kane ka pharsi uong kalang kha jongwei ruspa kalai sei so karhai bat la perkhat la di
ngan le kumnu namar ngam don jaka ban lum yu so jonga tiu la ong ngan le da kumni ngan pen prai ki thiar jonga ban ngan chei de ki ba kham he ban ngan bu hang cha yeu keu jonga baro bat ki wei pat ki mar ki mata jonga nang ta ngan ong hagamen sim jonga ko men sim phadon lut baro kat badon kam na ka bancha bun snem to le sahu to bam to di to le sngbha Henry Bleu la ong ha u ko bit menta hi kamiet an chimno na phi ka men sim jong phi te ki aka ki ba phila kan show kin long ki jong no kum ta u long u ta ba kan show spa na ka banta ya la di but u bom ru spa how blay gospel jong u trai